Khubor ka Batesi TV. Ka Bolt, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar u la ong ba ka seng NPP kam shongthait bad kam thiah kam dem satia ha ka jingpynkhreh ïa ka election MDC ha Garo Hills Autonomous District Council. U Bah Sniawbhalang u la ong ba wat la ka NPP ka khlaiñ bha ha Ri Lum Garo, hynrei kat ym kheiñ sting bad dei na kata ka daw u la ong ba u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u pynlait por sha Ri Lum Garo kumba ar sngi ei ei ha ka shi taïew ban ïalap election. We are preparing very well. We work day and night. We didn't take thing lightly. We didn't take thing lightly. Ngi ïa khreh namar ba katkum ba long mynta ni u CM ruh u bun ni u leit sha NRC institute, u update institution ni, te ngi katkum ka report kaba ngi ïoh na ki ground level na ki party workers, so till today is good, not bad. And hopefully it should be a good report after election. Should be a good result. Anti incumbency ngim lah ban ong ka don kam don. Namar ba tip hi, ong ba kano kano ka sorkar ba don ha ka bor hi, bun sien ki briew ki ju buh daw hi. Hangne hooid, ka lah ban ong ki ABC dei ma kane ka klung ka nuksa, for example, ha kaba ïadei bad kane ka district council, ym dei mynta la slem issue. Tang na kata ka daw ngi buh noh ki formula ma ngi khnang ban kan bha, ym dei kata ka election. Ym dei kata ka election. Nang mynta ka jingsuk jingsaiñ jong ngi baroh jong ka district council. Te katu suki suki kan sa wan in place hi. Te anti incumbency ngin sa peit, ka lah ban don hi malu mala, tang hynrei katkum ka lyer na ki report ngi ïoh from the ground report is NPP is still in good position. Kawei, kaba ar ruh ngin peit i candidate. Don ïoh i sa candidate ban pynïeng sha paidbah. Shu buh noh, ong noh kumta. Te ka main hi ha ka ticket allotment. Phi. Te ka lah ban dei, ka lah ban don anti incumbency na personal. Ka lah ban don anti incumbency na ka EC. Te kata ngin ha work out kumba lang ka. Pynriewspah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan par. Ha ka jingïakop ïalehkai, ïa kiba jop ki ïoh ïa ki medal. Ka kyntien Khasi ka dei takma. Ki don lai jait ki takma. Gold medal ka mut takma ksiar, silver medal ka mut takma rupa, bad bronze medal ka mut takma mong. Ym dei rnong, namar rnong ka mut brass ha ka ktien phareng. To da ïa kynmaw kyndit ho. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.